Play fibro sai simpat kamir pasuk kemen fibro ti mentaka sengi ke jing puli ke di ka kitab hawar ti naduk kalnong ba kat riu ka dukot ka ba kalnong ba kat riu ti nadu ka dukot penukong hadu arpun nyau hadu lai pulai ti bat ka ulnong ba kat nyau ka dukot ke penukong hadu arpu pra ti ngan pulia namar ba bun ki brio mo agan ka juk ba menta mkeno tang yeno handai nga ong ipi ba ki shua bangin kran shua bangin khana ngidi banlong ba perkhat ngidi ban wat banya aki boro shua ba ngin kran handai ngan ong ipi ba ubrio hi nala dia kat ba perkhat usngo ba ubyang usngo start usngo tiplut usngo lalut handai pinakali ya keting sisa la ne pi wat banya la ne piti banya umdan i ai pak bala ba pinyo kata ka ya kata ka jing ya kata ka jubab kepada bon stang ka jing tok sudah ti menta syua bangan puli ya ka bible ya ka kitab hawar na kalnong bakhan rio tungin ya ngap da perkhat da puson namar beli ka ka ba ka bible ka pensyai kapensyai hangi bangi dia ban perkhan ngidi ban sengutu nala dia dei bangin keno ban keno lane ban komen slabla ban ong ute ba balan start ute ba kum ta nganga ong ila dia ba nganga dei tang ubrio ngala pan sengutu di po sien ngadei tang ubrio ngan ong ipi balei ya ka ba ublei u ong lane uptha nga bangan keren ngan keren be ke jing sisa namar dang amle kum ta ngajin jari la dia ti ngala de mat ngala de sengutu ya ka ke bangal de mat syakman ti ngam kwa ba nang ni syadien ru ngang nang mat ke jing jenjar de na kata kata bali nga pendem ya la dia ha tang ha ublei bat nga nguk ngadem ya ublei la step ne miet kata ke deka kamram karukom yangi kibrio kenik slapertai ba karukom yangi kalong bang ngin ngublei ngin demblei nadu ka do not ke jongi nadu ka mansim ke jongi nadu ka jingmut jing perkhat jongi baro bangin ngin aingu aidam yublei nadu ke jingle ke jingkam jongi baro amdei da ka jinglong ba ar sertap amdei da ka jinglong ba arsap lani ndei ba ngin long da ka jinglong ba ngilej da ka jingmut ka ba scientist new handai ngiri ban phai na du ka man sim na du ka donut ngan ong ki ya pi ki baro ki ba pim pat ju urlong meno lada pi le kumta kan sa urlong lut baro bat bun sien hi ki brio jungi haba ki kran ki le ki kam ka de bi tangka jing benut ya ka spa ka pho bat ya ka jing don jing em la ni ka jing kwa spa jubor ka jing kwa raha banyo pensengo bhai ki ya ka ya ki jong kini pertai de na kata kada ba balei ba sejele ka thok ka syukur balei ba sabun ka jing bamsap balei ba sabun ka jing ya to balei ka sabun tang ka jing ya thok ti de na kata kada ba ki thau blei ya ka pisa de na kata kada ba kim sim la perkhat ba ki baro ki ba ublei ule nam ta jongi de ke jingle jubor ba ngingin le pade persya e ublei da ka ba ngi pen ken ya ka hukum jung ublei da ka ba ngil ndet ya ki ba la tho ka bible la ni da ka ba pen ken ka an ka jung ublei de na kata kadau ba ngi sa jinjar ba ngi skala duk bangi salak kala pang kala sitom bat ngi sayo bonjat ki bat ngi salangkot ke jingmut di perkhat namar bangim phai sya ublei nadu ka donut nadu kum sim jungi bangilong ar sertap ke jingmut jing perkhat ngi klamdon tang ka we ke jinget bat kata ka jinget halor jong kata ka jinget ka jong pi ban nget tang ha ublei an ongi pi lada pi le kumta ki bar khoj latip himu amdan kam ba pindon ding artatien deina kata kata balei ba ngam sim lama artatien ni dia ngadon ke jingkerman ke baskem tang ha ublei ban larang ayap ru ha keteng jong ublei mjuri leira kata ka deka ke jinget ki jonga kwa ep ban penskutu iwe ba balei bangi sei jot ya pra ki ying kisem balei ba ngi saduna kajing yo kajing kot balei ba ngi saduk
haduk kan nia bali bagi si waran haduk kan nia bali bangi sa kalaya bisni haduk kan nia bali bangi kan kalaya thok haduk kan nia bali ngis saya kwa bor kan nia ong ba kani barkhot kadai kajing sya elam bakla kadai kajing sya elam bakla namar ba kiyos da ubrio ha kaja kajung ublay bat ki pelong blay pat ya ubrio bat ki klet no ya ublay dia dena takadaw ki pendon kam da ubrio ha kaja kajung ublay ki pendon kam da ustisu ha kaja kajung ublay dia dena takadaw ba kim shem la perkhat bat kim shem la sngotu bat ka ka bor sempang ka bangi na dala ka do nut jungi hi ngingu ngindam ya ublay ngila klet ya kata bat bunsien hi ki buri ya ka bangi ngi deban kran nadu ka donut nadu ka mensim jungi ya ublay terkenrat dena kata ngisa jenjar kumni namar ngim sim layo ya unong ngelam babha ngim sim layo ya unong hikai babha ti bunsien hi ngisa ha ka umdum ngisa ha ka jing bomsyai ki baro ngan ong ipi ba kajing hikai nalaka tenrai lejong naka ba ngi mi handrei naka ekaba ngilong ngiman ngilendet hi ngile klet hi ban ngim sim la ken kor syu takadaw ngi sajot ti bonsien iki bangi ngi ban perkhat nang ni sakmat ban ai ba ublay terkenrat hi unsa penbej hi mau lada ublay undon rakat bat kani kejat bendrio ngan ong ipi sikentien lada ngan keren lada ublay undon rakat nganget bahkan urlong dot bro kata kade kejinget kejonga ba bancania tang hau blay ban ngadon hiru kejing kerman ba sisen kasngi ngasala manlum lang yakibri lojong barkhot penpanyatali yaki khun kubri nyutrap kata kade ka kejing kerman kejonga hau blay trekendra ti mentangan pulieno yaka naka kitab jong kitab hawar nakal nong kat rio kabut perkhan day kajong ubrio Henry kajubab utliet kawan na utrai sto baro kilenti ubrio kilong kibakot ha kajing pet jong u Henry utrai uthau ya kamansim to IT yala kakam ha utrai bat kijing mut jong phi kin urlong utrai ulathau bat ulabu jing thmu yaki aka baro ya ubasniuru kasngi kajing korden ya ukan jari kopia baro utrai u ijri to tips kem ba un omlat sitom kajing i berkajinget ki penbiang namar kapam bat ubri ubating burom ya utrai ukiar na kajing sniu haba kijing le ubrio ki pensngo bha ya utrai upen suk ya u wat bat kinong syun la badon tang khendiat da ka hok ban ya sikat dei kajing yo da kajing le bomhok kajing perkhat ubrio kasandur ya kelentia jong u Henry dei utrai ubakadeu ya u banya kirai karmiang sentur usiem kilong kibabit blay kasentur jong u kambakla ya ha kajing bisyar kasentur jong u kambakla ha kajing bisyar katarajur bahong ban ki phala ki dei bat ki pala ki dei ki jong utrai katarajur bahong bat ki pala ki dei ki jong utrai baro ki mau theo hapo pla dei ki mau theo mau kalong kabasngu jeli bakis iem kinle sniu namar ya ka khet laseng da ka hok kirmiang sentur bahong ki pensngo bha ya usiem namar uiet ya uta ubakran hok kajing bitar usiem kapan bena ya kajing yap tang ubastan uban penjam ya u haba phu kakhmat usiem don jing em ban kajing sbun jong u kalong kum ulu o bakit lap per em khambha bayo jing stat ban ya bayo kaksiar ban ya karupa la bajiet ya kajing sempang kalen tiba ubayat hok kakiar na kajing snio jar uba pikir yala kalenti usumar yala kajing im kajing sarong kalej haswa kajing jot kaman siem hangamei haswa kajing kelon
Kambaha balong kiba sngurit hapedeng kiba duk ban ya kabayo spa bat kiba sarong. Jar uba syak skor ya kaktin man baha bat pensuk bat suk uta uba syania ha utrai. Jar uba syak skor ya kaktin man suk man baha. Jar uba syak skor ya kaktin man baha bat suk uta uba syania ha utrai. Ya uba start ka donut ka khot uriu sian perkhat. Bat ka jingkren ka bathiang kanang ban pen ko ngu. Ka jing start kalong ka liu jing im ya ubadon ya ka. Handre ka jing biet kalong ka jing sempat ya ki babiet. Ka jing bot uba start ka pensian ya haba Ukren. Bat ka aibor pen ko ngu ya kirmiang sentur jong Kitien bang kilong kum urau kom kitien bang kilong kum kareu ngam ki a jing thiang ya kaman sim bat jing kot jing khia ya kamen don karukom im ba ubriu uthrai dei phausi kayelam syaka jing yap ha ka bakut don karukom im ba ubriu uthrai dei phausi kayelam syaka jing yap ha ka bakut ka jing kwa bam unong trei kapen trei ya Kasentur jong banang pensot uriu kai uthau but sniu bat ka jingkran jong lakum kading ba ing thap ba kedor jinglong ubet jing ya kaja kat ba uriu lorni pat de pen ya khlan ya laki lok pathe mensim uriu dakat upon yala uparamarjan bat yalam ya dakalenti bomdei uba khabrip khmat siliang uthau buj ban pensniu kam uba kerbam sentur umut ban le no ka khli phu nyuli kalong kapang sngat ya kaburom ka khli phu nyuri kalong kapang sngat jong kaburom layo da ka jing im bahok uba suki ban bitar ukhamla bania uba kraubor bat uba sensiar yala kamensim ukhamla ban ya uba job nongba ya umau ya khalai la peno ha ka pene handre ka sngi handre ka rai ka syong teli ha utrai la sitau ka jingbam terkhong ha ka jing suk ban ya siyeng ka jing khawai ha pedeng ka jing ya kaja umrau uba start trikam long kenrat halor ukhun uba impathar bat unyo yala kanong temen kum uwei na kisipara. Ukhiu san udei ya karupa ban kaslem ya kaksiar. Handrei utrai uprang ya kidonut. Ubale sniu usya skor ya kirmiang sentur bajaklia. Uriu lamler usngap ya uthelit bapenjot. Uba ben ya uba duk upenjak buram ya unong thau jong Uba kerko ya kajing kordet omlat sitom. Kikun ksiu kilong kapang sngat jong kibala temen. Bat kaburam kikun dei kikpa jong ki. Kitien hok kim ya dei bat ubiet. Kitien thok lei kim ya dei ya ukun binong bision. Kajing penbam sap kalong kum umau jadu ya kikmat uba penbam. Kajing penbam sap kalong kum umau jadu ya kikmat uba penbam. Kat kaba ule uman baha. Jar uba map ya kikam upen sengausi wat jing iet. Jar uba map ya ki kampen sengausi wat jing iet. Handrei uba yai kenroi upen jengai ya ulok. Kajing dumok kangam kham jeliu ha uriu sempang ban ya sispa 3 ya ubi uriu sniu uat tang ban yele persya bat unsayo unong ra kubor ubadom persya ya la baye kendu ya kadingiem basya satu khun ban ya ubi ha ka jingbiet jung lada ubri usiu keliang da kabasniu ya kababha ka jing sniu kan omphet na yeng jung
kajing sedang ya kaja kalong kum kajing pelaj kum ta phet no shua ban mi kajing ya kaja uta uba kesan ya uba sniu bat uta uba rem ya uba hong baro arngut kipen isaj met ya ladi hakmat utrai ublei kapojda ayu ya ubi kapojda ayu ya uba bi katengka bantit jing stan habom don jabiang kapojda ayu ya uba bi katengka bantit jing stan habom don jabiang ulok te ulok borobor bat ya ulok basisha bakana kabanta kapor kim udai uriu suda jabiang ubate kular bat ubaba jamin ya upara marjan ubabang ban penkheng an ubang ban ya kaja ubaju le sarong upan kwa ya kajing jot uriu kan riang jing mut juman bha bat ubasniu thli uhap ha kajing kurdit ukhun uba anna upan kuslai ya ukpa bat ukpa jong ubi judon jing kemen kadok nut kabapalei kalong kadawai kababha handrei kamansim kabadiau kapan terkhong ya kisieng uriu sniu ubam sap hari-hari ban penpulom ya kajing bisar bahok ubriu basempang upai sabadon jing stan handrei ki khmat ubi kisang keleng perthei ukhun bi upan kuslai ya ukpa bat upendik ya kakmi palakha ya bandan kuna ya uriu hong judei ban kawut ya kiriu don buram kalong ke babakla uba sensyar ya laki ketien udon jing tip bat uba jajai mensim ulong uriu nguthu wat ya ubit haba bun ketien la nyustan haba ukubum yala kecentur la tharai sian kani kejutang jong ublei kani kaktien jong ublei ngas ngongu ya ublei ti menta ya ke ba pi syam lani ki bangang puli menta na ka kitab hawar ti tongin perkhat hina lade halade bat ngin bisar ya lade ti dena takadau ba borobor shua ba pin kiyo lani shua ba pin job lani shua ba pin yo ya ka ba kamansim jong pi kakwa to am triang hakata hadu bakan da urlong hangta hi ki kam ki jam jong pi kin sawan phai kata ka jingdu jong pi baru khoi kin sawan phai se pi handre lada pi ino si tengpor ya ka ba pi don jing thmu jing theo na ka banta kala we jong pi lada pi ino si tengpor te kata kan sapen penman merat ya pi lane kan sapen jot ya pi lane kan sap pen bukho e kaman sim jong pi ti menta lada pi don ka ba pi thmu na ka banta ka jing bha ti kan ma wan duai yu blei bat step bat miet man halaki khilimat jong pi haba pi wan ka jing mut jong perkhat jong pi ka ba pi perkhat ka ba pensnie ka jing mut jong perkhat jong pi ti sukan mau be ka donut ablei ko blei tip mame tang kata hi ngan ong pi baru khot ki kin saja na kata ka jing perkhat ka ba mut ban yalam ba klai pi lani ka mut ban yalam pi sya ka jing perkhat basniu ti ndakla long kumta ka mut pi halaka donut la jong kan mau ko blei to tip hi mame bat ka kamansim jong pi kan sapale bat pin sa syania ha blei nadu kamansim nadu ko donut jong pi nekat ka ba pile pi kam kamut ublei tip lut ilut bat latip hi ma na kabenta ban penbiang na mta kajing jungi bo malakasi dei na kata katau wat chane athan hakibrio ki bailam bakla pi namar ba lada pisani athana hubrio te kamjubha kabha kabachani haublei bania kabachani haubrio dei na kata katau ba bon hi kibrio ki juong kane kentin tibrio tiblei ngangam jus ngotenat na ki ong tibrio tiblei hande habangi pej kijing le kijing kampat kam simnalong kumta ti nga hala dia hi nga ong kabha bo ong tip blei tip brio namar da pi ong tip blei bat tip brio da pi ken mau shua yu blei bun sin hi ban thok ban syukur ru danut bhasu
Henry hakat banang ong ti brio ti blay ti buon hi ki brio namar ki pendon kami ya ustesu ki pendon kami ya ka kerteng jongno ban ngu blay ban dem blay kata kemun iba deng im syania dari lay im ju syania tang habakran makana iba deng adep smutu de na kata ba ngan ong ipi ba ya ka e ka bangang nget ngam junget yu brio Henry ngasngap pan habaya kran lem ya pen ilem ngasngap Henry nga perkat hala dia kadai ne kam dai ngada pensong dia shua bangan ngai Henry ban sungai mala kelampat sengutu nganum pediang dalile kumba hakini ki arsnem ki laisnem ba ki penting i ba aru ki ong corona iba deng inom ngai dalile namar ba ingai bitang hoble inom ngai dalile dei na kata kata ka jingjob ka jong ibadeng kadai ka jingjob ka jong ublei ka jingjob ka jong ublei kadai ka jingjob jong badeng dei na kata kata balai nga ong hang ni lakha kum umrau hang te lakha kum usim ngam semladon ka jing tiep handai baro khoj nganget kadai ka jing la jong ublei nga ngalong thli hang ni asla perthai kam don jing mut ya handai ngan ong ipi ya ka ka ba nga don nga ai lut ke pi kat ba pi ya kwa kat ba pi ya perkhat pi ya puson hilade kenang ba pin dup long brio man brio handai yala dia nga tre nga kta akum ni hi nga wal da bunsian hi nga ba ki brio ki perkhat akum ni akum tai handai hanga hi ngam don kata kajing perkhat ngam don hiru kata kajing sngau lada ki ben ki kono don kajing sngau handai ngan ong ipi ya ka ka ba ublei ong ingat bangan ngan hikai bangan bangan pensai ngan hikai ben kat banang im hni sla perthai ngan aingu aidam tangi ublei ban ngan hikai phi ya ka jing sya baro lada phi kloi ban kongu ban perkhat ban puson tang ya ublei tang kata hi don ye tie yo ba hakawi kapur nda ba deng don syu kamut pisa teimot pisa mane blei penban biasa sin pat e kadur jongate ngam la ban ong kata ba ngan sngobha lani ublei sngobha ti Henry ba lada pilong kibrio kiba sngoto pilong kibrio kiba kwa ban kala na du kaman sim ngan ong ipi ublei ulat tip hi na ban tajung phi kam don ka jing artatin ye de na kata kata ba ngan sngoto iki baro kiba kajimut ka jing perkhat haka bakut hi tangka ni hi tangka bible hi kaba ngan sngoto kaba ajing job kaba ajing tengen ban kaba penja lut iki jing kuslai haka jingmut jung perkhat junga ti tangkini kentien kublai sibon ni fi baro ti asuk kamiet besuk kemen ni fi baro kublai sibon